Rohit Sharma uladai wei na kinong tir bol bakrau jong kari India la bun snem uladai wei batsman uba kamai bun ron ha kaching le kai cricket lada dai ha kaching le kai ODI T20 hatu kaching le kai test ru daki post snem ulashna bun tli record ha kaching le kai bari Rohit Sharma dangshen ulayo chaka yaladi ha kathup jong ki captain India bachop ya ka ICC trophy hadin ba ulayalam ya ka India banjora ya ka T20 World Cup hakasian ka baar Rohit Sharma udai unong le kai cricket bahe narbha but udon kaspa ka hajar kumba arspa khatsa kulur but kijing yo pisa jong u kawan na ka kontrak bat ka BCCI ka tulop le kai IPL but kiwei ki kontrak ki basyapar jong ka cricket haka BCCI kontrak udon haka group jong ki bahe jing siu bha ka group A plus uyo jing siu san phundai lak haka shipanai kamut haka shisnem udon udang yo khur ei palat ya ka nyuklur haka Indian Premier League ule kai na ka club Bombay Indian haka jing siu ka bakhan klur haka shi ayom Rohit uju penyayo ya ki brand baper ki bala pau bha kum ka Adidas Oppo Dream 11 but chipun kiwe but uju shim san klur tang na ka wei kaching penyayo